Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manu senam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat ki bapas ke admission ke lapli Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo ki kot bat ki materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka neat kinongkit kam jong ka sengkur Karsentio Central Body pat mairang unit harangkat ke jingsan ran lang sordar usketri kisnong mau pap kwa bat ha ka jingye don lang ukpa bu men try jong samla pernailin Karsentio haka arplai trik ujalio arja apun rio kilalit benyakandu yo Superintendent of Police ke Eastern West Khasi Hills District ban bud dien halor ka kis jong syak peniap ke samla pernailin Karsentio halau jong samla blajiak laipo trik ujalio arja rapsan General Secretary jong sengkur Karsentio Central Body ba Alfan Karsentio liatu ba ka jingakran bud SP liatu banakaliang ki bor polit kilada ban lelut ya baro ki jington kam hak biadai berjingsyak peniap ke samla pernailin Uliatu bahag jingakran bu SP, laitu beladab ru ban chat sheet yo brio balik ya kini kam sneo, ban menta ka kes kadang don hakut. Ba Alfan ulaong baka kur Karsentio ko donik jingshani ak bas kem, baka kot kan ay jing bishar ke bahok, ya kini ka samla bishar kat jubor ke jingim halau jong usamla. Kani kalai putarik jong bunai jun, kandai kalingko ngiyap jong i pernailin Karsentio, isamla jong kakur iba lasha dekat jubor. Ya ka jing im ka jong i ha uwei u samla jong i mencem senam te ka jingwan jong i menta ka sngi hi ban ya kendo USP kalong ban budin halor ka tu ka kes ka ba nakaliang jong ki pulit kila kem ya tu unong ne ya ka tu ka kam baman ban re ni kwa ban wan ban budin kani ka kes kala poisano te kumta ka jing kendo ka jong i menta ka sngi ya USP hi nakaliang ka jong i ila pensyai ila pensotu yangi ba nakaliang ka thanat nang ne na po Eastern West Khasi District kila da pendap do dia barokhat ki jingwat benya bat ya kene ka kies kila da file ru la da charge sheet ru ya une nong ne ya kene ka kam bat menta kene ka kam ka sak ka don ha ka kot te nakaliang jo ka kur Karsentio ngis dokumen ban ai kuble ya SP bai lai por ban kendo ngim ta kasngi bat nakaliang jo ka kur idan ka jing shania ka baskam ha ka kot ba kan ai ya ka jing bishar ka bahok ya kani ka samla ka bala sha dekat jubor minchim snam hangte ya po hayo pendam yong te ngingets kam ba ki bahayang basam ki perlok projor barok ki ba jukli yangi na kapor ka bedi bakane ka kies is ngodai ba nakaliang jo ka kur Karsentio Central Body bat kumju ba ka mairang unit ni ai kuble ya barok kitu ki bala ai ya ka eyewitness bat ki bala limi sya ka kot na ka benda ban pan klan ya kane ka kies kanang ba kane ka para ka kur ka jongi kan yo ya ka jing bishar ka bahok. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.